Kane ka dei ka jaka kaba ngi wan ban shooting mynta. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video ka jong nga, te mynta ngi wan ban shoot ïa kawei ka album kaba ngi la dep ban shoot, kato kaba nga la dep vlog, nga la dep ban pynlait ïa ka vlog shisien. Te mynta ngi wan ban shoot pyndep noh namar mynta kane ngi khlem ïoh ban pyndep. Ha? Jong. Ha? Te ngi khlem ïoh ban pyndep ha katu ka sngi, te mynta ngi mut ban wan shoot ban pyndep noh, te shen ngin sa ïoh ban release noh ïa kane ka music video kaba la ai kyrteng. Kyrteng leh noh se. Naduh Dohnud. Naduh Dohnud. Naduh Dohnud. Te mynta ngi wan ban shoot ha kane ka jaka, te katno ngut hapdeng jong phi kiba ithuh kane ka jaka, ka long ka jaka kaba itynnad bha. Te kiba ithuh sa comment bad ki bym ithuh ngan sa ïathuh haei ka don kane ka jaka, ka don hi hapoh West. Te peit u lap leh bha u shñiuh tang ba tu shñiuh la long kum rapid. Kren bing ne se. Ba ska bani rok na na. Tang ba ha ka jingshisha ka mut la dei ban don nong make up tang ba mynta ka sngi. Itu i nong make up ruh i khlem lap mynta ka sngi. La shu leh la ka leh. La jong malu mala. Tang ban pyndep ïa kane ka album. Leh beit da ka natural beauty kaba ong. Ha. Kaba U Blei u la ai. Ïa ka dur. Shna tang ïa u shñiuh la. Ïa ka rynïeng ka rynïot. Khublei paralok baroh, te mynta la lai duna, te mynta ngi la jan dep artat ïa ka shooting, te last mynta hangne. Peit hapoh kseh, te mynta ngan leit wad jam rdoh shuwa, tip ngan ïoh ne em. Shito, ngan leit wad jam rdoh mo. Welcome. Tadi ama do. Sokrot. Chikrot. Chikrot ïa ta. Jong la ïa madu nanta. Jong ai. Jam rdoh en re. Te mynta ngan wan wad jam rdoh shuwa ban ïoh bam ja shibit da miet mo. Ryngkat bad i madu. Madu Sokrot. En jam rdoh re ma madu ane. La ïa jam rdoh. Kine ki dei kita ki jhur kiba tei met. Tei doh tei snam. Kat kat jam rdoh madu, chuan bam jai sbet, bang bam jai sbet. Madu. Kat jam rdoh sleh, wah. Huh, dang bang ka jam rdoh la. Ha, la cha khut la bon. Ha bon shoot noh. Ta, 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 ta. Te kata chi la dep ïa shooting baroh. La dep perfect te start ban edit. Editing, start ka sah busa kata da editing. Nangta kin shu ïehnoh hi ïa ka trailer. Bad ïa ka full video te support paidbah na bynta ong chi, kyrchan na bynta ong chi. Te ai bu kane ka music video bu chin sah pynmoi kata kan dei kawei ka music video kaban hit bad popular bha te lyngba ki kyrchan bad ki ïeit ong phi ki paidbah ïa chi. Hello paralok baroh, te mynta ngi mut ban leit phai noh, ngi la dep ïa ka shooting, bung peit ki tiar. Lias te. Ka kali ngi ïeng hangtai. Kren kren ne. Te ka long ka sngi kaba sngewtynnat palat palat palat, chicha chicha chibon chibon. Te ka shooting kata sngi namar dep jylla. Te chi kylla de. Haduh ka miet bad ka thngan kata de thngan re namar jar chi pynbiang. Te em re nang 15 bu thngan. Tang ngi la poi ha kali te ngi mut ban leit noh shisyndon. Te ni u trai kamera u la pan ïa ka kamera te ngim ban sei ban hap ban ai noh namar ba hap ban shon dur diang ong de. Te kane bye bye.